Ngai kublai fi sa shi sen pat daga kerteng ga bathyang tam ga jong utrai jisu. Plain kur khui fi parok fi baro akiba jisngap ene ga jihikai na ga tien ga jong oblay na ga channel ga bangi ju kran na ka way ka tayo sa ka way pat ka tayo ya ga tien ga jong oblay. But kung mga juong ang ka jingduay jonga ka jingduay jongi apangile e ga channel ka day ba pinyo a jingger khu kata ka jingger khu ka bang ong kamot finyo ya ka nongrim jong ka tien jong oblay. Ban yang kum ki kristana ni singi bakhado. Nada fidei lelei ki ba jietulun ha ka kam ga jong utrai ha ga balang ha ga jing shikri ga kanhuan ga ba fifidon. Ngiduai begini ki jikai kin long ki jingger khu ba fila ban hikai ki weipat. Namar ke ei ke bangai kran ke ei ke bangai hikai ki ba don nongrim na ka tien ga jong oblay. Yai ban bat yai ong ngi kita ki tien ngi em ki singi bakhado ngi don kampalat e nongrim jong ka tien jong oblay. Teto oblay un kerkhui fine ga por ngidon kampalat ya ga jingkran ktin blay ga ban ba fidei ban yo ka ba ka jingkran na ga ktin oblay kamot ka ba ai be ya ga norim ga ktin jong oblay la ne ka sei be ya ga e ga badon ga ktin oblay ga right interpretation ya ga ktin jong oblay tari ga badon kampalat fin yo be ya ke nongrim jong ga ktin jong oblay tari ga badon kampalat matla yai sngap bat yai sngap paralok ini ke jing hikai jing yai ken show ga jing em jong fi ai ba kai ba fio ma firo finio aban ai shiki wei ke balong ka nongrim ka tien ga jong oblay kan yo jaka ha ga jing em jong fi bat ha ga jing shikri jong fi te to oblay kur khui fi ne ga por ngi ne le no asa ga tien ga jong oblay ka bangadon ban kran menta ka sngi nga ai kerteng ni ga jing hikai jinga ki ba don jutang kin yo lai em KIBA don jutang kinyo alaj em. Walang ini keren hakan ega sngi ya ka tien jong oblay ka badon nado Genesis. Ndrei kene ka banga keren ta ka don jingedai e aro bat kini gisngi ke bakhado. Ka don jingedai e bat kini gisngi ke bakhado. Haba keren ega jutang para la ka jutang kamot ka kenja jingete akular ka agreement. Ndrei la da keren lele ka jutang haga bakinja man siam la nega jing shakri blay ka governance kapalat ka khampalat ya kata ka jingete akular ka agreement kapalat shibon namala da keren lele ya ka governance ya kata ka jingete jutang ka governance bong ka tien pareng kata le ka habakran ya ngi ba shakri blay ka mot ka keren saman ka jingede jingi bat ublay ka jingede jingki brio bat ublay kata ka dei ka jingete akular la nega governance la nega jutang. Nalor kata ada fiwan nega ktien kasi ga jutang ga dega bakhia bhaga ktien. Ngan ong saisin ka kran hi ka jingede jongki blood jongki brio bat ublay. Tito ha ga nega por nga ai karte nega jingkran jonga ki badon jutang kin yo lajim. Ngadon man kran nega por spangki art ligi jutang. Ki ba fidan kamar sengutho. Nambar detang ki negi art ligi jutang hi ki baniang hado ga bakut. Kiba oblay udan ban le yai ladang ong dewe ka ktian kiba ka benang ka burom yagini ki atli jutang pi ladang akran ngan ai sakhandiat ga bade ga jinglam prang le si ladang akran ni kiniam kiba bun kiniam ha perthairu ki kam ya ki don la ki jong ki jing hikai ki don la ki jong ki jing kran ki jong ki bakiru kila ban kam bakidai kiba don jutang ba oblay to ndai tang kiniam Wat ki jai bin rio ba ang ne perthairu ki dan la kita ki khana pateng jongki ki khana mo ki khana barim ki jongki ki baki don kum ka jai bin rio bakin kam baki dan kata ka jutang bat ublay to kataru hanrei ka bang don ban ong ha ka ne ga po dan tang artli ki jutang bat kita ki jutang ine kran ne ga po dan tang artli ki jutang ki baka beneng ka buram bat kata ken ka bang ong kibadon jutang kinyola yam kamot kibadon kini ki atli ki jutang kinyola yam bat kata ka jutang gadai ka jutang jong ublay baru Abraham lari ba ka jabin Israel baru Abraham ngan ong be na maublay yate jutang ning kang baru Abraham ka baar gadai ka jutang jong ka snam ka jong Jesus Christ to ka baning kong ka jutang jong ublay baru Abraham lani ka jutang jong Abraham kalau nga bakhat ar Genesis kadukat maning kong baar balay ka Bible kong ne te utray lang hu Abram tu khilet no mamen la garib an la ki korban la yeng pa jame sha kategori ka bangan pen i hame bangan pen long na me ga jai ben rio ka ba kraw bangan kar khuye me bangan pen kraw ka kertang jang me
meru melangga jingker khu bat ngan kerkhui kita gi ba kerkhui me bat ngan tim me utau bat tim me bat ikijai benriu baro ka perthai bat kijai benriu baro ka perthai kin lang bala kerkhu hame kani ke Genesis khat ar long ka yathu engi kum no ba obleu yate jutang baru Abraham bat na fipule tertere ga Bible kat hadu ba obleu ang yo Abraham u paralok ujang ken mau ke jai benriu Israel ga dega ba mi na ka sengka jong Abraham dia matara ga jai benriu Israel ga dega ba don jutang ta dega ba ningkong habangi kerani ga jutang ga jong oblei ken mau paralok oblei ude ubangila ban shannya Syapang kani ke jutang ka ba uyate bat kumno ba uble ukran ha ga ngamo panong ka ga ba lapan pau ha ga Bible tengin pulish pang uble bat ke jutang ka ba uyate bat ki kumno uble bat ke jutang fi pule ka sam ga basis pa asan ga dekat ba prakhanda shipho ka Bible kaum ne ulakan mau ya la ga jutang junom ya kata ka tien ka ba ulo hukum ya ki hajar ki patang benreo ya ke jutang ga ba ubleu yate unum klat dalai le ru yang wat ki hajar ki patang benriu ong ga Bible nangta ya kata ke jutang ga ba ulate baru Abraham ba de ga jing smai jung ho Isa baru ulapan skeme kata hu Jacob bakan long ga anya u Israel bakan long ga jutang ba junom kemau paralok ke jai benri Israel ka de ga ba don jutang baru ubleu unum klat da ki hajar patang benriu kene ga ba kini di khot Bible ki thu e kata to larangi fai shakata Kejamin ri Israel anda kila roy hagapor jong Abraham anda kila roy ko mahnyau po hadu lani nyau po ne nyau sangot kimen sim bakodor fiken mau ki haban hier shuri Egypt saus pa life usnam ki sa hari Egypt bat ha ki slam ki bashadian lapan long marau ye ki na baru faro bahadian umdan jing itu rem yo Joseph apartment jengki bat lapan shita miki lapan tray shita miki bat la treat iki la nela shimiki lapan tray ki kum ki marau anda habaki Israel ki lenyar akbat jong oblei fi pulega Exodus nang banriu ko dekat basan tin jong oblei kang habaki Israel ki lenyar oblei ulakan mau ya laga jutang bad ulalai ban pelai sayo Moses bad Moses nda ulet ketang ban penlengkot ule shipau teligi kampla oblei ule shipau teligi kampla dagi kti jong Moses bad Aaron kamba aga ba shipho ka dega bangi puleh ka Exodus khatway khat arlonong siapang tu khon lang brat jang ka jinglat kumno balata ega snam jang ka shauka jang jingkhang jang yeng jang ki Israel habalata ega snam aga shauka jang jingkhang jang ki la pulai yeme ki ha ga tu met habaki khon kong jang ri Egypt baraki yap kan thup na do khon jang faro hado ga khon jang kamrau jang ki mrau ang ga Bible handrai ki Israel ki lalai yem namar katugas nam ka badan ka shauka jaga jingkha bleu la pelai ye meni ga jai menrio nama ka diga jai menrio ka badan jutang ana ki Israel ki lalai shashiliang jang ka duria besau ki la poi shagari kanan yiken mau bleu la aya ka Bible ka hikai ngi bleu la aya ka hukum baru la hikai ru terteri gi jingknya jang jing aingo ga jingknya ka badaga snam jingimrat bar kum ta terter to Henry Shilantar ga jinga alanti jang ga jaimen Israel ublay wang ga jaimen Israel upai lang ba rendang hala da fi puli hima fi ga Bible finlap eta ga jingsha ga bakrao filap na ga por jang Samuel ga kitab jang kinong Bishar ga por jang kinong Bishar kitab jang KCM kitab Chronicle ofin puli ga jaimen Israel Shipang ga jaimen Israel ka laki shipang ka lahiyar balay Shipang lami usia mo shakri blay wala yala mi gajay Israel ban shakri blay Shipang la hagoi ka por lami sa uba shakri ubam shakri blay ubamani blay thao sundan kumki jang ahap bat kiway ula pen lang ki bakin mani ksuit bakin mani kiway pat ki blay thao ki bathala namarta da ublay ang gajay Israel gajay ga ba erandang dakata ga jinglong ba erandang jongki wat laki lami na ri Egypt naga ri jang ga jinglong brau dai sa sen la yalam brau ki nyau posnam shari Babylon Nebuchadnezzar ula wan hiar thmau la penjat egadang ba Jerusalem la penjat egata yaga temple antau la yalam rau gi jiu nyau posnam sha Babylon aga jingda ka jingle isnei ga jong oblei ki le abanwan phai biang henreu Jeremiah uyathu lupa bawat shua baki Israel kin leit ban long mara sha Babylon Jeremiah lai thu lupa kumno ba oblei un sete jutang bat ki Israel sa shisian daga jutang ga ba khambha kata kamut setia ba upendam no ega jutang jong Abraham dai ba onon ra ega jutang ga ba khambha
kumbau la dep ete jutang baru Abraham, Isaac, Jacob. Ngaku apa ni fini kepuar dah fipule les ngamu panong dah fipule ke kitab jong Jeremiah kalau nang ba life way kat khot ka ba life way life art life ulai ublei ula akran lu pahang tu ula kular ba kumno ba on sete jaga jutang ka ba khamba kamut setia ka por jong Jeremiah reikan sapoi ka por ba ublei sete daga jutang ka ba khamba nabar ka por jong Jeremiah lai ke jaimru Israel ka dan ka jaka ka ba ebha bakila lendat ya ublei bat ki sharing marau senan cha Babylon reitungin pule ke ba ublei ula dep kular lupa lembau Jeremiah la kran pa lembau Jeremiah ngamut banang to Lifeway Jeremiah Lifeway life ulai hakmi gisigin po yang utrai bangan thaw ke jutang ba thamai bat ke yeng Israel bat ke yeng Judaru bat kum kata ke jutang ka bangat thaw bat ki pa ki ka sngi bangala betin yakin daga ktiban walla miki naga Egypt ya kata ke jutang jonga kilapen ken langalong utunga jongki kan mau ublay ang kum katu ke jutang ka bangala yala miki naga Clown naga Egypt ukhlam ong ba upen kenya kata ke jutang jong Abraham em kandon hapo jong ke jutang namar u Abraham de basdang katu ke jutang ndai setia balapen kan la wengdo la kam long shu katu em ndai wang ndai kum katu jutang bang yete bat ki pa jong ki bala yala miki naga Egypt to hendrai gani kalau jutang ka bangan thabar ke yeng Israel hadin kita ki sngi ang utrai ngan bu e ko hukum jonga ha ki benta ki ba sepo jong ki ban ngan tho ya ka ha ga do no jong ki ban ngan lang ublay jong ki bat ki lang ubri ki brio jonga kini ki jo ki kentien finda pule daga Bible fill up aga Hebrew kal nang bapra ka khot ka bapra do khat lai ngan ang sisen kini ki jo ki kentien ba tho u Jeremiah la tho tik ha ki Hebrew ha ka lang bapra do fra do khat lai to ngangan puli tangga dekat ka bakhat lai ka ban yarap yengi na gapor fi ka ban yarap aga ni gapor ken mau u Jeremiah na testament gabre mula dep krane kan en ga testament ga bathmai lapan kan mau ye kan ga eba oblei u don banle ka dekat bakhat lai jong gi Hebrew kong kumne da kata uang ka jutang bathmai ulapan long rem ye kata ga ban ningkong kamot kata ga jutang ga bo yete lani ka ba ula yalami ki na ga region ga jinglong brown na Egypt wang ngan polis isia daga bau ang ga jutang bathama ula penlong rime ga baningkong ti kala nang rim ba kala nang temban bat kala jandu no ka ai gani ga jutang ga ba utrai ukuran ka ba ublei ukuran hangni kamot ublei ula pendu no ai ta ga jutang ga ba daga snam ga jengki marat ka ba ule te nadu bal peniap itu ukun nang berat jeng ga jinglai bat tertera ko hukum ki jengkinya ki bobon jaj daga snam jengki marat utrai wa ublei ula ai ublei udo uang ki jai mri Israel ban penthamai kata kamot fisau tu anda habau Jesus Christ wan kumu khun lang berat bersisa jong oblei kamot kata ke jutang ka bathmai ka ba unia te ba jai ben Israel Henry ki Israel ki kentat ya Jesus Christ ngite be kata ki Israel ki la kentat no ya Jesus Christ para baki Israel baki Jew ki kentat ya Jesus Christ kumu Messiah fitep ka Bible gam ka jingpen em kala phain ashangi ki bamdai ki Jew shangi ki bamdai ki Israel shangi ki Gentile namar takadaw kami ka jutang jong gasnam ka jong Jesus Christ to ini isu akum tu ka jutang jong Abraham menta kawan sagway ka jutang jong gasnam ka jong Jesus Christ ya ka baki Jew ki khlam tre ban kantat ya ka baki Jew ki khlam tre ban kantat nanong sa isen haba kawan ka jutang jong gasnam jong Jesus Christ wat limot kata ka jutang jong Abraham ka do no yam hagajin shawat yang iro la khat lang ki khon jong Abraham daga jingai la seban kran ni kata kan shim ka por ka bajrong filap e kata da fipule ki kala tial nang balai ba yang iro naga jingai la nyau ngi ki khon jong Abraham na bo Abraham ru deu banget to kawan ka jutang jaga snam ka jong Jesus Christ figas ka jutang jaga snam jong Jesus Christ utrai jong Jesus Christ ka to ka miet ka ban sa dino yu ha ka lona ka ba arfun rio jong ka Gospel Matthias wala tho arja kala jaga tangan puli daga ba ong Matthias gadkhat arfun ri arfunya orpra ti haba kidang ya bam u Jesu wala shim ya ukpu ba no la langu ula kdia ula ai gi sindan wal ong to shim to bam ulang ka mat janga anda ula shim ka ya anda ula shim ka kuriru ulangu ula ai ki ba udong to di nakane fi baro nabakane ka long ka snam janga to kabalong ka jutang ka bathmai kaban sapenmi no na gamta ge buani kaban map ke pop bau shime ko khuri ong ka jutang ka bathmai ka snam ka jonga para lok na ka bani finega por menta kawan sa ka jutang jong ka snam ka jong Jesus Christ kini ge de ki artli ge jutang ka ba ka pendeng ka buram ba ke thu
ngong ifi mena don gijat menre gi bakam ki don jutang badu blai don sikiniam gi ba ferang de par gi bakam gi don gi jutang blai kot kam fer ngam don ban ong ye kata henry ngakran be ya ka bible bakat kum ka bible dan tang art ligi jutang baka beneng ga buram ka jutang jong blai ber abraham kamu ber ga jat menre israel bat ka jutang jong yi ki kristan ka jutang ga bada ga snam ga jong jesus christ oblay unker khuifi de hang ne kin finan kaman song tho ba opola ka siti ka banin kong jong usi ki koren ka lang ba san ga dekat banyo upolong na ba ya ukhunang bra jeng ga jing la jingi u krisken la peniap na gamta jingi kumbalong utai ukhunang bra jeng ki jew ha egypt bala peniap ha to ko por kumtar utra jingi de ukhunang bra jong oblay bala peniap na mar jingi bala pala jingi habakran ne ga jingkanya shafang jong u jesus christ ka jutang jong snam jong u jesus christ ke hebrew ka lang ba khandai ga dekat ka ba khat ar ba ga dekat ka ba ar ga dekat ka ba khat ar ga tin jong oblay ne tangan pulishwa hebrew ka lang ba khandai dekat ba khat ar gane ga yarap ingi bangin song thu ya ka ta ka ba ga tin jong oblay ga kran to hebrew khandai khat ar limne de ga snam ki balang limne de ga snam ki khon masi ka kran ya tu ga jingkanya ji jiu ga bakile de ga snam ki balang snam khon masi hinre ba ka kran ga jingkanya jong u jesus christ omno kong limne de ga snam ki balang le ni khon masi hinre de ga snam jong u hi ulala irung tang shi sian shaga jaga kentang ya ga ba ula yo e ga jing sius pa bam jukot ga ba kong tang shi sian ula irung shaga jaga kentang shabaneng hi ula yo ga jing sius pa bam jukot ken mau nga ka ban fin po la fi pule ka ni fin ken mau la si ya ga tu ga khan ri lonong jong ki libetakas kumno ba utu urang ba alang do jengki israel ule irong shi sen shi snam tang shi sen shi snam ha ka to ka sngi jong ka jing penyaso ka atonement day yom kippur yong ka tian hebrew ba urong tang shi sen shi to ka jaga ga bakan tang tam bani ai ga jing kina jong ka jing penyaso ka ba dai ka si jong ka jing penyaso ka sngi jong ka jing kala bumot jong ka jat ben re israel shi sen shi snam utrai jingiru kumurang ba alang do ule irong shabnang shakata ba nikel ka bam thaw daga kitibrio yagata upolo tho agni ge juk lan ga dekat ba arsa ogumno namar ukres ulala irung omsha ga jaga kentang bala thaw de gikti ka basri me gata ka basisha ndai shakata ka benang hi men ba ula pa khmat ublay na ka banta jongi polo krane kata ong try jingi ulala irung shaga jaga kentang ga bada ka benang hi mdai ga ba thaw de gikti de hangta ken paralak fi snau thu e ga to ga jingshi sha na ga tien jong ublay ya ka ba ka mary magdala hakatu ka kper ka ba utrai haba ulami pat bakala kemen baka yo iyo jesus christ kalamut ban kta ban kdop yo u namar kala kemen palat de utrai jing u klam sha ban kta yaka u klam sha ban kta maka yo u namar uang itu ki kenten uang ngandang let sha ukpa ba le pa khmat jong ukpa tengan pule Ioanis kanang ba arpau dukat bakat nyo jisu ba ulang ka tuwat kta yanga namar ngampal ki sha lo ukpa itu khelai chiki para janga to ang haki ngan salik kiu sha ukpa janga bat ukpa jang fi ublay janga bat ublay jang fi balai u jesus christ uklam sha ya ga mary magdala bakan kta ya u ha to ko por namar undang le kiu khma jang ublay ukpa ban pen iya ka met ka longran yang jung ka ba ulami pat kum ka jingknya ka ba em ka ba dap yang khmat jang ublay ringite badian jang kane utra usha ya thomas ba on kta ya u kadaw ko long ba ula de ban wan pau khma jang ublay ukpa kane ga thu ingi ka ai ga bang puli mentan ki hebrew kumno ba utraw le pa wa khmat jang ublay pa namar ga tagadaw ken ma ngi da ne ga jutang jang snam ga jang jesus christ ke jingkali mata ka bang dan ang ifi ga dai menno firong sya ga jutang jang snam ga jang jesus christ menno ngarung sya ga jutang jang snam ga jang jesus christ ka to ga sngi paralok ka ba fi ai ti la ga jang jing em sya jesus christ ka ba fi ang jesus nga pdiang me ga do no changa kaba fikir lah kaba buat fifai sya ublay fi pediang ya jesus christ haga do no jong fi ga jimfi katu ga diga singi ba firong sya ga jutang jong ga snam jong jesus christ lama bi ki pop jong fi lama bi ki pop jong ala sat daga snam ga jong jesus ba ngirong sya ga jutang jong ga snam fikin mau yo abraham ne ublay ang abraham to mi no la jong ga kur mi no la ga jong ga ye kan mau ka balang ru ka long kumta ya ka ketien balang hoi ka don hagi gospel khandia haba utra ukran pang ya ka balang henry ya ka ketien balang philip khambha ya ka ketien balang ka ba shisha philip khambha hagi kam ki apostol nadu kalon ga ba ar ga khat ba sa punyau ter ter ha ka to ka si pentecost
Baka Bible kong la penyeso la hajar ki mensiam ki bala kelaba muat syaka balang. La ong ka balang. Nga kwa ba ni fini ka pors ngap ha. Kabalang haga kitin Greek Iglesia di call out once. Lani kita ki bala khot ban mino. Wa Abraham la khot da ublay bon mino na ga jonga jait men rio. Bon mino la ga jonga yon mina ga bashakri ya ki blay thao. Ba on shakri na ublay ba yam. Ngabat firu ki dai ki ba ublay la khot ingi bangin mina ga pertai ban shakri ya ublay ba yam. Abraham udan jutang ba ublay de na bar ba mino. Nagatay ga barem mino na ga ba mani blay thao. Pibat ngar ngidan jutang ga snam jong Jesus Christ. Namar bangila mino na ga jinglang barem ngila mino na ga pertai ban shakri ya ublay ba yam. Katakin parlok ka bangidan ka. Mata ka daw ngaka ba ni fini ka por. Kaya gabatan kami ngipat menta. Anda habang ngila shakriya ublay, ngila mino na pertay, ban shakriya ublay biyam. Kabadon kami ngi kadai, bangin yay ne aga jutang ga snam jong Jesus Christ. Kaya kata ga jing yay ne. Kabamot ngin shakriya trade ga dono jingi baro, bangin yay ni galanti ba ublay ukhat ngi bangin yay. Ban im ga jim kamtam, kaban im ga jim kabakat kum ga ktien ga jong ublay. Katakan parla kum ngi yay ne anta. Jesus Christ uanggal nang ba shipau jong Matthias ga dekat ba arpuan. Try uang tao bayay ne haban dakot utakin yung banlay im. Bat yaki bayay ne hado bakot Jesus Christ ulat ban kular ban wan shaw. Ioanis kan lang bakat saw ga dakot kabaning kong ga baar ka balay. Kaktiyan jong ublay kong utray jong hinto ang wat kuslay ga dono jong fi. Wat ki kuslay ga dono jong fi. Nget yaw ublay, nget yaw ngaru. Nget yaw kupa jong ang haw kakayang kupa jong dan buon ki pulit syong ne laniki yang syong ne. Ang naladep ang pangkret jakangan ng shawfi bahaka bangalong mga firu filaban long. Kenmao para lok. Da fiyay ne, da ngayay ne, da ngiyay ne aga jutang gasnam jong Jesus Christ kum ki briu bishagri blay kum ki Kristan ikon jong ublay. Trajing yu lakular ban wan shaw. De yakane kay bala khot eka ka jingrong no. Ba de yakane ka jingwan shaw ga jong utray la record la thoa ka Bible. Yaga ba utray wangan sa wan shaw. La thoa ka Bible la ka shiti ka baningkong jong Paul sige Thessaloniki. Kalau nang basaw gad kat san kan riu kan nyo nganda puli ka IThes saw kat san kan riu kan nyo namar kaning ang ifide gaktin utray bangi bamangi gi badang yami gi balapan sa adu taga jungwan jang utray dalay lengin mi alay shuai taga bala yot hiya na ba utray hunon hiar na benang bada ga jingri sara gaktin sawa angel rang ba bada ga turay ublay ba kita gi bayap o Chris kini mi pat shua anda gum tamangi gi badang yami gi balapan sa on rong no engil lam bat ki kilo ay ga bane syam ya utray ga sun benang Tukum tangin yalong junam lembadu try. Ken mau ka jingrong no ka jingwan shaw jong Jesus Christ nang ten sun benang lagi jong ki khon ki ba e ki jong ya fi bat ya nga para lok. La khot ya ka jingrong no. Ka jutang jong snam jong Jesus Christ ka don jing ade bat ka jingwan rong no ka jong Jesus Christ. Anda ka jingrong no akala ja ngite be ka Bible. Dan artli ki ki batriem banja perthe na ka ja ka jingrong no. Wei ka de ka jingmi jong Christ lam ler. Ar ka dega jing the jong ublay ga jing bitar ga jong baro ka ba fipule ga Bible ka bala tho ka kitab jing pen pao tamentang ine poi biang shigi jiu se ise anda ga jing rong no akala ja ka jutang jong snam jong Jesus Christ la pendap baro ki badan ga jutang jong snam jong Jesus Christ ken let no ga sin jong ga jing rong no tengin se kran sa khandiat e kata anda ga jing rong no akala ja artlikin ja perthai Christ lam ler on mi bat ka jing bitar jong ublay ga ba khrau kan ja perthai ka jing jin jar pa Penban fidan kamban tiap paralok. Wat apa yang gajing bitar ka bakrau jong ublay ka bakat kata. Ublay udang la ban yada ya gajak bin Israel. Ublay udang la ban yada ya gajak bin Israel. Fitip ne bimtip ka ktian jong ublay ka thu shaingi bandawan ukrislam ler. Un be thong ya gajak bin Israel. Kan poi ka por ba un thumu ban pendu jaj sendan. Bible ka thu shaingi wat ya ka temple ka bakin sayo ban shnah ka ta ka por. Un sakni no. Un sa le blay no elodi. Am tamo un kini eka temple de un be thong ye jing ye ga ni ga jaben rio ban da longa bala ban pendu sendan nang slapor thai nga kwa ban fini ga por da fi kwa ban song thu eta fi hapan le chaga khat al nong jong ga kitab jing pen pau hang to ga Bible ge thu ba kum no ba ukrisal me ur sa be thong ye ga jaben Israel ha ta ga por re uple u da u kier bat open re eka jing da jing kia jong nga jupar khat e ga ne bawat ha ga jup technology ka bakat ka niru anda haba ublay ubori ndan balaban tiap ndan balaban syam ta de ga bor blay ngi teng teng i menega juk technology ya ni ka perthai la dep
tap lo ke internet la dep computerized eka mdon jakari shu penban ha ka haba ka ktiblai ga bori mdon balap kata de ga batho ka kitab jing pau khat aron amara kata ka daw shapangani ga jing phet yap jing ki ju uji su kresu angal nang ba arfu saw janga gospel of Matthias hangni utrai wang kumdo skaba utrai wang anda kumta kita gi ba judia to kine phet yap no shakilo ana ba krislam mer ube thang gi ju ta ka por trajing upunan kami ka tin phet yap tin jong blai ka de hang ta ken paralok ba ki ju ke sa sngo tho kan sawan ka jing sham men se me ki ba u jisu kres ba ki department ju ki la kan ta yakma jong pilat ude u mesaya ba shisha jong ki kanwan ka jing kala ka bomot kanwan ka jing kala bomot apne ju gi ju ha ka ta ka por na gila sha le ben tin jong blai ka ithuingi ha ka shipol nong jong ka ka khatal nong jong ka kitab jong sekharia ka khat ka ba shipol tin job le gong kin yam brio kin phai sha ublei kin ya khmi sha utaw ba kila sum hi ka bomot shau Jesus Christ ubakila sum halom kalgatha hakal gatha habala son of nayo try Jesus walau sum shipai roman ru haga jing ai bor jing ki ka bab gong kin ya phai sha utaw ba kila sum hi puli ka ta filap ka lanang ba khat ar jong sekharia ga khat ba shipau ka ne ka lanang ba khat ar jong sekharia da khat ba shipau ga thu ga jing kala mo jong ga japan ru Israel ngana sisen ka thu ga jing kala mo jong ga japan ru Israel anda haba ke japan ru Israel kawan shiga jing kala mo de hangta ken ba upol upen Ukraine ga to haga shiti shiki nong rom kala nang ba khatway ga khat ka ba arfun rio arpunyo kala nang ba khatway jing gi rom ga de ga ba upol thu kum no gi ju ki kan ta no eu Jesus Christ como Messiah but kala jalong ga jing pen emingi ga gentle ko mga ang fimen ne henry and ha ka poi ka ta ka por ka bang ang fimen tan gi ju na gi fai kmat cho oblay upol pen kami gi ginti nang ni tangan puli ka iba upol long ska ba Rom kan ma khat wai ga khat arfun ri arpunyo anda kumta to an pen eme ki Israel baro ko balat ho unang pelaj no unwan mi na sayon bar un pen phai no e ga jap in rio ya ga jingbam un pen phai no e ga jingbam rio blai jang ujak na ujakop tikani ka long ga jutang jonga haki ondangan kit no ya ki pop jangki hani ga babel ka panan kami ga ktien jong tikani ka long ga jutang blai nom laban kilat e ga jutang haga ta ga sngi onda haba oblai weng no e ga jingbam rio blai na ujakop anaba ga jaimro Israel ka phai khmat beng sha oblai de hang ta ka inda haba ki Israel ki la phai ba ki kila ba mot de hang ta fisalap itu sekharia khat saw ga long ka khat balai ba saw ba san sekharia khat saw ko ongkum no anda kam tau traun wan mi no ba ni la thma yi ta gi jaipen rio kum bo ile thma yi ta gi singe jong jing ile thma de haga ta gi si ki jat jong kin yang halor ulom olep ba persha Jerusalem shafang mingi pada ulom olep un kat na preng jong u shafang mingi ba shafang sep mingi Defin yo pet yap no na kata katem kilom jonga sahisian defin yo pet no na kata katem kilom jonga kani ka de ka khot bible ka ba thu ingi ya ka jingwan arsian ka jong Jesus Christ kadai ka ba fulla ba haba Jesus Christ uklam pat wan ha perthai usekharaya ula de thu lupa ko masan spas nam wat shua ka jingwan jong Jesus Christ ba unwan long pri ho perthai la de thu lupa ya ka jingwan arsian ka mandang ja bakum no baki kijat jong kin yang lord jong ulom ki odem de hang ne ki fidan kaman song tho kai ba fiyo kamanta paralo baki Israel ki badoni ga jutang jong ya ga jutang jong Abraham nadu Genesis khadar lanong on wan pelaj emiki hakapor ba ujis gas wan arsian hang ne ha perthai de hang ta ki fidan kaman song tho baki badon jutang kin yo la yem Fidon ke jutang jong snam jong Jesus Christ pinyo la yem ka si jong jingrong no ki Israel wat hadin jong jingrong no wat ka pot jong Kristal me wat ka pot jong jinjar ba kindang la yem ye ka namar ka jingda jing care ka jong ublay mar ki don ke jutang jong Abraham da ka jingwan arsian ka jong Jesus Christ ken mau paralok kini ki jutang baro ar ki don jinge day bat ka jingwan jong Jesus Christ ngidon ke jutang jong snam jong Jesus Christ on play emengi ka jingrong no ki Israel kiran ka jutang jong Abraham an pala emeki haga jingwan arsian ka jong Jesus Christ namar kata daw tong ine e kumtu ki ju kandang jahadin ka jingrong no haga podong Christ lamle berkat ya fi bat yang ngaken paralok ma fi bat ngaken ki badal matai ka jutang jong snam ka baka jingrong no ka jong utrai kala jan e banja
Namar ki ai ke gi baja per thai saudong ki pen pau ya kata. Ngabat fika ai bangi don kam. Ka bangi don kam ka dei tangi nei ne ak ni ka jutang. Jong ka snam ka jong Jesus Christ. Da ka bangi em ka jing em ka ba kat kum ka ne ka ktien ka jong oplay. Nganong sisen ka ba kat kum ka ne ka ktien ka jong oplay. Ai ngin long kum ta parlo. Tungin yai ne trajing yung uang uba yai ne aban de ko ta ke ni ban la yem. Namala da fi yai ne ak jutang ka snam ka jong Jesus Christ. Phin la yem haga singi jong ka jingrong no ngin la yem haga singi jong ka jingrong no ngim don kam man le chakata ga yaw Chrislam le ngim don kam man le chakata ga jingbitar jong oblay ga jinjar ba trau non man plat yem le ki jong ki brio nabar bang ngidon he ka jutang hallelujah ublayon kur khuifi pio imen ta paralo fi so thu man ta ga tien jong oblay bakini ki artli ki jutang ka jutang jong Abraham ublayon wan plat yem haga jong wan arsia ka jutang jong ka snam jong Jesus Christ ublayon sa plat yem da ka ba upha Jesus Christ nang tena sun brang haga si jong jong rono bat ngien la yem namar kata ka daw king nga song ifik kiba don jutang kin yo la yem hallelujah plain kur khifi ko pa be nga duai de ga don hot janga baro ai ba ga tien ka ba nga kran kan yarap iki ko twai bakin sngo thu ablay janga bahabaki don ga jutang janga snam ka jong Jesus Christ ga jing chiki kin yo la yem ngien yo la yem try haga sngi ba me fa yo Jesus Christ banon shawla ki jong ki brio try nga sngo ngo ime tangkawing nga duai try men ai boring men ai boring I baro trabing in shakri me daga donot baro bangin yai ne ga jutang janga snam ga jong Jesus Christ tat hadu ka jingwan ka jong try chini daga kertang jong Jesus Christ nga duai amen but amen